kumno ba phin vayering hi lajong ya kalat apo yeng la ne kumno ba phin te hi lajong ya ka switch te hayeng mo namar ting teng la da pi ai ban pha te ki wai ting teng la se ka yeng jong phi bar chi yeng mo kala bam de ki phe hajar te kumno ba phin nang pa de phin pe ka video ka ji ka jonga o kan nak ta kan ka wai ka video le se phin yo ka ji mun toy bat ngi sa sna pa de ka ba sa ki wai pa de hang ne kwa tang man hi kai phi kumno ba phin vayering la ban te hi na ka switch mo tengan hikai phi ba phin te hi na ka switch kumno ba phin connect kumno ba phin le khna ba phin dip tip mo namar ba ting teng la phi ai ban phale ki wei te kila sim ting teng le se san na ka sipon mo sipon le se san spa la ne rospa mo sipon la ne kala ban la da phi le ki tiar ki ba khamram le ting teng la ban poi te ki hajar mo na ka sipon namar ba la da ka song kum ka jing la ka jong phi ba phi la ban le kham ba da kat ba phi na le kham ba kanang khamram ten rei kan khamsuk e phi ba phin thit hi dakitiar bat phin le la jong te kumno ba phin tip pade ngani kai phi step by step phin jai singap ik video ka jonga ka bang hi kai man ka por phang kan ka like nang ba kumno ba phin duble da la jong te la da phi pe ta kan ka wai ka video thrai kadang khem je phi ba phin dang so thu ba hen rei phin jai pe sibon ki video kan ngat sa hi kai phang kan ne khnang ba na gap ta jong phi phin dup tip ka hoi kan ka wai phep don kam man pe don bakut khnang ba phin dup so thu sai tengai ku play mo swa bas dang kan ka video ka jonga bangan sa yat nya ta ka benta bangan hi kai phi tenga priang subhai phi baro ban ngai ku play ro ka jong por ba phi la support yang man ka por mo ten rei lingba ka jing support ka jong phi nga kanang ai masim shu bat nak ta ki bang thamai na kan ka channel ki ba ki page kan ka video ka jonga te ki kan mau ban ya rapat subscribe ki kan channel khnang bang nang la shu ban ki video ki ba aji hi kai la ni ba aji mun toy phi nang ta ki jong phi iwei pe iwei oi omrei tang se tang karkom kamai pisa la ni tang karkom le se ka YouTube kum no ban sna an rei kat ik bang tip ngakwa ban hi kai lang la ni kwa ban share lang phi ha kan ka YouTube channel ka jonga te ta ka daw lada phi don kam kum kino ki jinge le se ha ka bai dai bat ki problem la ni ki jing ek jong phi phila ban subscribe ye kan ka channel khnang ba phindup tip bat phindup nang lada ngai kai bat lada man ba upload video te phin yo page ka video ka jonga phindup yo ka jimun toy tamba phidon kam ban subscribe bat phidon kam ban on bell khnang ba automatic ka video kan kat ba ngai kai phang le se kino ki ba le se dan peng je phi ba khat pat tip phindup nang te ha kan ka video ko ta ngan let no direct sha kan ka jing kai ka jonga kumno ba phinte wiring hi la jong ha yeng le ne kumno ba phinte la hi ha yeng te hi da la jong mo don kam ban ai bla shu don kam shu ban ai wa ye no han rei thit tang kitiar sna hi la jong yeng ne pe no wan ka video menta ngin ya pe no ya ta ka video da ka bangan hi kai phi step by step pe yang ne menta ngin ya sedang no te swaban sedang pe ni phi ni kitiar hang ne pidon kam bandan ne testar nang ta uberlat hordar nang ta bat kene ka switch kene ka switch pidon kam kene nang ta une hordar nang ta une testar ke bangi haban sina tenrai swaban sedang ka video pedeng akwa ban hikai phi kendiat mo pe jikine hangne phin itu hangne kini phi haban pe suthu shwa mo te nomor bala rakam sai ba ka video nomor bangering hi dalajong te pe mo shwaba phin let's say shwaba phin te phin kam matip ba shwai kine pe pin up ngin pin ring ba jan mo kam nomor ba jan ro kam da kem ba shu kene ka kamera te kam da itu ba mo te up ngin bu kediat ma madan dengan ring shwaba phin te kemut phin don kam man itu mo let's say phila ban kumune udai minus lane kumune udai plus negative lane positive mo negative subu pi negative one ude negative but ude positive te lengba jong kini ki artli ki negative but positive da kan mau shwa ba lano kim dai ban ya tungkhu mo namar ba la da ki tungkhu kine negative but positive kan sa pthai mo kan sa pthai ka ta like lane kan sa ing te pide don kan mau ba positive ka ba konstant tam mo pidon don kam kan mau ba une positif la ne ngila ban ba plus mo ten rei ba pide kan mau ba une plus la ne negative la ne une negative kim dai ban ya kendu lang mo kim dai ban ya tuk la ne kim dai ban ya tukhu nomor ba la da ki tukhu kumut kan sa panmi da ka ba kan sa ing bat sa kan sa plu te
Dakaba pin sutu shwaya kata ba positif ba negatif umdan kam ban ya tukhu kumut ba phila sutu shai ba hakar kom phila ban te mo te pe ngathrai kala ban state kar kom batai ke jongan mar ka ngala ban long kum ka jajing long he te ka long state ba la da ngale kano kam ta da nga pule da ngale ei long state te ngathrai phi sutu he te pe bo te ngan hi kai phi manta dakaba le se unai bolai ro phi don kam mo ngan hi kai khadang ba pin sutu te kane phila ban ong ka switch mo ka dai phin i thu shwa ka dai mo te ge pri shwa kar kom te hang ne te pech phi pech thu hang ne mo hang ne ki wayar hang ne ki la don astli khana bangan dubla ban pin i thu sai phi mo te pech na shna bha shwa ki wayar te kine ki wayar ki don astli hang ne te ngin le shwa le se na kane ka switch mo phi ha pech shwa kane sibu hang ne mo ka ban kong hang ne te ngin pin ha pe chwa mo phia ban on chane mo le se phi kwa ban on chane te kwa ban on chane te le se por ba on khalat mo phi on chane te phin on chane ne phin on chane kar kum kwa jong phin rei ka biang chane se po mo on phia ban on hang ne po te phia ban on ne po te la phi on hang ne kmut phin ha ban pen phai pa de kan ne phin te mo te phi pen kam da ki le se phila ban sim da kum kine ki wire long hi te phi da sim kum kine ki wire ne kum kino ki wire ka ba phi te mo phila ka long hi la da phi pen kam pe mentang penon kam dak ki wayar artli ki ba longkot te phila banon kam ya plus penon kam mo ka plus te phila wat da ka khamnep khamsuk da phi pen wayar ne penon kam da ka jumprui ro dia he te pe mentang pen hang ne ngidon kam bante hang ne pe ngidon kam bante hang ne ba hang ne mo join hang ne tengen pe phi khndiat kum te khndiat khaban join hang ne ban hang ne nsa ngante chwa ngasa pen kham pen sai namar ba hang ne pech mo hang ne phila ka dek hang ne pech ba hang ne la ka nek hang ne phin sim ba de sa ne wei mo ne wei ba kham jrang phin ka nek ba de hang ne ba hang ne rong chen chwa jrang kham pen suk nomor ba pen skem na atat ne sepo don kam ba de ban ayo to da hang ne ngan subu shwa namar bang dang kam ban ayu biang te shu tang bu te to de kanek hanta mo pi thu une ba jang un kanek ne po ten rai ngan pe shwa une borlat mo hordar bang ngan te hordar sim wayar ne wai artri kini ko wayar pe une badai bina na borlat lane na hordar mo te une badai direct na ka naga ke daul une pade na hordar tengen pni phi khandiat mo ko komte ikine te hang ne ngam da dan kene ka plus ka jonga kam da la syu ba kala rim palat te haban ai de kene ka hab da thang na jing pruit te satu way ba na san way ba direct na ka get out mo way ba direct na ka daw hab dun kam thang ne ro khndiat pe kine hang ne ngala dep mo unai ba dai na borlat te unai ba dai na ka daw te unai ba dai direct bet mo te noi de long direct bet ten rai pet mo kine ki ba jerngam dengan ai ngin sim haka negatif mo lane neutral lane negatif lane minus mo tengin sim hang ne nang ta une ubade na ubalat dengan bu shwa te ine badai kini ki artri ki badai na ki negatif mo lane neutral teng mod ngin pendai lang artri ngan te hang ne mo pe te ap ngan shu ayu shwa ngsa ring ha ta kamera hajan te hang ne pe ba philai i mo hang ne ngla te kini neutral mo kat ke ba phidon le se kan no tali phia ban te lang me hang ne mo la dadan phau tali ro phia ban te lang hang ne namar ba kini neutral phidon kam te lang hang ne phim dei bani tung khu mo kumong ong minus but plus kim dei bani tung khu lang namar ba kan thai mo negative but positive kim dei ban tung khu lang te une
kan mau pidum kan mau bade mo une bade na direct badan sebut ba dan laj pa mo ndai une bade na bolaj te ngini ban kan mau bade ba une bana bolaj sebut pi hang ne bade ngin sim swa bade na bade bina direct na ka dau mo te ngin sim swa une bade na ka dau ngani nak sa pi mo te sebut hang ne une bade ni ka dau pi ban te hang ne po pi kan mau pe ba mo une hang ne ba jorong balik nang ne kemut badai be ya kan ne ke ba phila pe badai be ya kan ne ke ba ya kan ne phila ban chai mobile phila ban chatja phila ban block ke ba pidon kam hang ne te une kemut badai ba connect be nang ta ya kan ne ke badai kham tam ya na kan ne connect te nang ta ngin join pade une hang ne po ngim dei ban join hang ne namar ba khnang ba ladang join hang ne jorong kemut ba ulong tang ba lada pi pen me lada sebut pi pen me penyap hang ne kam trikam mo namar ulong iyo long be sulong be long direct te reng haban dan kam ban pen im pen penyap te kemut ngi haban te po mo te lang ba une mo kumbang ong mane kan pat pendai lang une te ngan te lang hang ne po te pej ba mo ngin chu pen scam lo mala namar ka dei tang jing hikai hen rei pi pe dei phap ban pen scam ba namar ba pile permanent mo nga shu china nga shu hikai pi te nrai une bade na bolaj mo une bade na bolaj te ngin pen ayu ba mo te bade na bolaj ngin sim be hang ne ngin sim kan ne hang ne mo sim hang ne pe hang ne ro pi mo pe ba hang ne ro pin ai hang ne po phim dei ben ai ne jorong la da pi ai jorong un long shu long be kum ba shil long mo tem tri kamre te ulong long ku ba long direct be te nrai ngin don kam ai po khnang ba un trekam la dak ba phi penyap pen im mo te ap ai be ne po te chu pen da no mala nga namar nga chu hikai phi mo pe ba hang ne une bade direct be na ka dau une bade na bolaj te phin kam bade ba phin ha bante ha po we ha jorang we namar ba ha chika ba pen me phi bante ha po mo namar ba la da phite be hajuk mut ka long be direct te kam trekam re la da phi pen me pen yap ro ka long be kam ju ka me be la da phi pen yap ro kam trekam la da phi pen me ro kam trekam te ka long be ka la me la da setang da yap la jan rei ka me be te dak ba phile kum ne pe phi une ba bola ja po une ba jorong ne une hang ne une ba dei direct kum usim na jorong mo pe phin ieng ne te hen rei une neutral pa de phidun kam ban ai hang ne namar ba hang ne kan long ba dei ban ni tung khulang kumang ong mane te pe hang ne ngala dep mo te la dep hang ne ngala dep ke ne pe hang ne kala ngala dep mo te hang ne pa de ngan sim sa ya hodar mo ngan te sa hodar te pe hodar phin te namar ba long kum ne phya ban te so kum ne nang ta phin le kum ne mo khnang ba nom khnang ba kham khniat mo te phin te pa de hang ne hodar mo pen dai hang ne don kamban ye pidon kambet to start te mo te start pidon kambet te start mo amar klam te start te ka ji sem je phi ba pin panda kini ki screw ne patung re to la ron diat chu ai chu phi ban le kham scam nga te nga chu ai training phi te ngam nga chu le am lo mala rei phi pa de phi ban panda kham scam khnang ba kanam khi re mo ting la da ngi panda lo mala ting ka khi te reng haban ai kam scam nang ba kanum khire te nga de nga chu pendaj chu tang penne te pendaj pen scam hang ne taj ba adu ban scam mo pil kam taj ba adu scam nga pade rung re kam rung ba phiap an ai lat ba unda rung ba sapo khnang ba un scam bat ba phin pendaj ba kham scam mo te nga nga shui training te nga sule to hi te nang ta phin kune hang ne phin set no hang ne mo pendaj hang ne te tang kum ne hi ngan sapdi no phi kala trikam mo pendaj hang ne te hina phila pendaj phin pendaj no bol pa de hang ne mo pendaj bol hang ne te na phila pendaj pa de no jong bolat nang ta une jong kan ka get out hang ne mo ngan phi khandiat ne phap ai direct ngan shu ai nok sai phi ngam ai hana ngam ai nok sa ka get out ngan shu block be direct na ka switch hi te pe hang ne une ro phap ban kam man i wo nga hapan la da pidon da ka plus ka ba kham nep ha ka mot
pi chu khap pi ayu kala long han kene ka jonga hang ne kam da long ba kene sa artat ba kam da dei ba tang thmai tak da te hang ne mo te ngen pi pi hang ne khniat te ngan super i na ba phin jon na te ngan super i tang ha ka switch ka ba ngan su jon ha ka switch hen rai phi une ba dai be direct na ka get out mo ba dai be direct na to ka get out te hen rai nga pa dai ngan phin i phi ha ka switch te kum no ka trikam ne ka ne nomor ba chin ba philati be ka ne kar kum te hang ne mot ba philala ban te mo ka ne une pa dai udai na ka get out te ba wan be direct na get out te phin ngan persang trai no pet man ta ngan jon une hang ne nga chu jon yang hang ne mo chu jon hang ne te nga chu connect ha ka switch nomor ba nga PTP hab ai na ga kadau tong nga pa nga hikai ban ai na kana nga chu ai nuk sai phi mo te nga chu ai nang ne na ka switch hang ne te try lo scam try te lo scam try pe man ta mo ngala dep te ngala dep jon pe yang te phila yo i mo ngala dep jon hang te ngala chu jon hang te ha te switch chính xác ngala de ban jon yang te ka daw te tamba te tamba ngala dep te nga chu ai nuk sai phi tangkum ka nuk sa mo te tangkum ka nuk sa phi te ngan chu jon be nak te ga switch direct te pet man ta kine hne mo hang ne te kine hne te pet nap kumbang phi mane kane ka de long kum ne mo te une ba de na bolaj pet ngam pet im mo pet phi i ola im ong la me ong te apa pet ba kam jangai te pet hang ne une hang ne la da pipet me la me mo bolaj te la long la trikam pet la da pniap la da pipet niap ro la pani la ya pet la pniap la pniap pen me la me mo te pet philai i hang ne mo te phi i ba te ngan bu khamajan khnang ba kan yo ba bering kamera te pet hang ne la pniap la yap ngan ta la pim ro pim te hang ne pede une bade na ka ba ngi chat ya mobile te ngan sim phi da ka mobile ba ngan chat arta hang ne ngan phi mo te ap ngan sim phi da ka mobile ba ngan pani phi da ka ba ngan chat da mobile trikam ne em da mobile mo pe hang ne phila i thui sai mo lai thui sai ne kum no nai kan ne kar kum jon mo pe bha kar kum jon ke dem long kum ne pe bha mo pe ma ta ngan sim kan ne ka mobile mo kan ne ka mobile ngan bu be hang ne khnang ban yu i te ngan bu be hang ne ngan charge de kan ne ka mobile ngan perchang mo ngan perchang nomor ba ngan chu perchang da mobile kan ne ka bolai ngan pniap chua nomor khnang ban i thu bha mo te pe ngan la charge ngan la bu ka mobile hang ne te ngan charge ka mobile mo pe yang tu juroi bha la ji dia pe ladang pe im mo pe kene ka mobile kala rung mo tong ba kala dap full 100% mo kala dap te pi mo da la pniap kala yap mo te ndoi ladang ni mang ne kala im mo phi im mo nam ta kene ka mobile kala terkam sebut la kene kala terkam pi mo ka mobile kala long nam ta kene ka lai kala long te ka baron kam pi ka buat ba phi don kam man check ba hang ne phi don kam man check ba kini hang ne ba plus ba minus dei ba tum khu kumang ong phi negative ba positive kim dei ba tum khu te pe hang ne phila i thu ba pe ba hang ne une ba dei be direct na une ba wan be na ka get out direct but une ba dei na bolaj mo te une ro ba dei na ka ne ba dei be na ka ba dei na ka ne ka bangila ban charge mobile ting ha ban join hang to jorong nang ba ngim dei ban ai lang haju nomor la nang join lang haju ko bumut ba unsa long direct baik te trikam la pipen im ni pipen yap kum trikam te pe une hang ne une nam ta bolaj ni de ai jorong balong udai deiling ba u direct te ngin ai jorong la ne la pi kwa ban ai sibu ai nuk sa ngai pi mo kum une direct le se phila ban ai kum une balong direct phila ban la da pidan kum wei wayar ba kham jorong pente direct bai da na une hang une te ngan pi pi mo na une phila ban te direct hang ne ro kalong hi se phin sim yang ne ro nang ne phichim direct nang ne nang ta hang ne pe phin sim da tu wei pe phin nong ne pe phin kenek nang ne te ula long ban pen yap mo phi ha ban le kum ta la da phi kwa ban le direct la da phi kwa ban te direct be nang ne kemut phin sim yang ne hang ne nang ta une pe phin sim hang ne te unsa une bawa direct pe usim hang ne ba hang ne nang ta hang ne phin ai ba de hapo nang ta ubalaj ba phin la ban pen me Dengan try plus 2 nam ta kene, na try plus 2 mo, pe phala pen me, ke mobile ka long, ka lai ka long mo. Te ke mobile ka long, ka lai ka long, te nam ta jong phi nga try plus 2 sai, phila itu try la da phim pat sai, yang kene ke video sa comment mo.
Tharai phila itu shai bat phila sotu tharai nam tak ne kajing batai kajunga te ba phidon kamon kan mau ba ka ba kung santam phidon kamon kan mau ba o plus ba o minus mo pet phidon kamon kan mau ba une o minus la ne o negative mo ba o positive une o de positive ba kimdei ban ya tu khulang namar ladaki tu khu kine mut kan phthei bat kan ing mo te phidon kamon kan mau shwa ka ba kung san dei kine mo namar ba shwa ba phinnang mo phintip shwa kata o positive ba o negative kimdei ba tu khu tenga keren kaju phang kata namar ba phinup suthu sai tenga skem ba phila ithu bat phila suthu na da kani ka video ka mangala hikai hoj bala da kam da biang pha nga thrai kar kumring namar ba ngaring la jong hi te kam da biang pha bat nga don iwe khna ba wan tenga sala shu ai kam ban pha ring te yola se im dala pha ban ring ya ka video te nga thrai phimron kam ban sngoi e nga subha ban map mo la da kam biang la ne kam sai ka video ba amdai ba ngayo ring hi dala jong la da ngayo hi dala jong bang ring ka bumut ba ngala itu ba ka video ka la biang lem ndai nga supha khna mo te umpat atip tomang la supha la ka pha nambar ba ngam dala ban ring hi dala jong bat ngatre artat dala jong bangan patai phi te ta kadaw te ngi skem phila suthu la da pimpul suthu phila ban comment bat ngan sai sna pade sa ka video kumno ba phinte ha ki metar kumno phinte ha ka gedaw te ngan sai sna pade da kuwai pat ka video la da phidon kam phin sai comment te kane kawai ka ba ngahi kai mane kumutang ba phinte ka yaki bolat mo ka switch nam ta ban wiring hi la jong hayeng te phidon kam pade tang kane kawai ka video namar ba kidon sibun ki video ka ba ngan batai phang kane ba lengba ugedaw phidon kam namar ba phin wiring klem ugedaw kam long la nei ba phin wiring klem ka meter ka ba phin hap connect chwa na ka meter ka bud ba kam long te phep don kam ban yai lang mo na ka meter sa ugedaw mo phep ban connect lang nang ba kane ka light ki jong phi kan biang te handai kane ka ba ai nuksa la nek bang hikai phi mata ka dai bitang nam ta ka ne ka switch ka ba phi connect na ki bolat mo te kumno ba phinte kane ka switch te nga try plus thu te tang kanai kublis bun nang ta jong phi ki bala page kane video hadu bakut ba nang ta jong phi ki ba kersan te ki bala kersan ki bala subscribe ba thamai kan ki ba dang subscribe kane ka channel ka jonga ka bam ta kublis bun nang ta jong phi ngan siap pat ha koi ka video kublis bun